hakui kapor la don wei huls im berius pa ba kawai ka hima kawai ka ri jong ka pathai uta huls im udon ye ka spa ka ba kikmi kikpa kila ayu hakiba umla asyu ban penlut iki la ne ban penun kam iki la daule kum nuru te kum usama udon lut kadike ke ukwa ka jingim ke jung udon lut uyo lut tenrei kawi ka ba dang dunai kalong ba umdan kita gajing sngo sup akam sim ke jung umdan kita gajing sngo shnain hu namar belai ba udang dei usamla umpat syong kurin udang syong marwei te kikmi kipar gelapan sna yu kawi gajing he ba gajing ke internet bat ha kata gajing kedon di kamera ki hall ki bahe hakiba uni usamla ulapan riam ulapan be ulapan internet ba ya kita ki hall kita ki kamera ki jung haba ki briu ki wan ban page lu ki ya be ye kajing ye kaspa ka ba uni usamla udan ke kam slam nang ne kam slam shu na ta ka por tau samla ula kwa ye ka ban don no la ka jong ka briu ka ban ri ka ban sumari u te ukwa ye ka briu ka idhop shisha yu ka don ka musim ban ban buram yu te umla pat ban tip kum don le berlada abu supek ye ki ni ki samla te kilong shisha ki itnat ki babriu ki don ki baru spa ki don ru ki ba la start je belanang dum ta kan tenrei umnang pat ban lese ban le kumule kui bu le samla la ne bu le keli la ne beli perthau la ne kum ta ma tenrei ula susnap be ya la de ye ka ba udon ula susnap be ti unut ban pen pau hanuru ye kata ga jisio ga jung te lasyong perkat kumno gan le ya kawi kapor niu samla ula tit lut uang ngade ban yo e gabriu ko ba ichi sayanga te kumta aku ikasngi ulai alam ni kisekri ki jung ulai alam ni tu ki bahi ngasem ki jung ong yang nyele si yo menta ngene tit lut ki jinon kam baro ko ba ki kintei ki sik penon kam te kumta klele si yo kle tit ki juti ki ba lai project lai program ki tanat nata ki jingdeng ki ksiar ki rupa ki itanat nata budi ki jan sem ki sopti ki jan jinam tomo ki itanat ki berem dors dau tin des kuman si ong no kat kai ke ba kentei ke kwa la ban yo be nata ka kamera nata ka hall ko bola bu mu te naladap ka hall la biang lut na dong sedong la khot igi ni ki temen ki san ban pej nata ki ustad ki unang ka igi ba ki kentei kan tam ka ta juk mo ble be igi amut ban ong ki kentei ki bla start ki bla nang ki bla so thu te tip ka ba ki kin kwa ki la sung thu bat ya kata ka ba ki sung thu thitlut na yo ban bu kata ka kamera ka ba ulapan krek kerpang ban wa anta ban ba kat ki bawan ba kin yu I ba ki pe kumju hadin ba la dep penbiang lut kita la lut kita ki don kambaro ki ba mo mene yu la don lut haying ki don kam ki ba la don kanu ki bru ki kentei ki ban ban ki samla ki ba kwa kanu na u kumut ki la bi ban yo mo ki ba menta ki juk ki jangi ti ba kwa mobile ki don ba kwa baje ki don ba kwa pink share ki don mo la don lut parakat kat ba ki kwa kumta la ong pa ong ba pa kwa ban don no la jong gabriel ba ka ban ri ka ban cuma ka ban pek yang ka spa ka hajar ka ban ngadon ti ong kwa tang we ba pinle ba ka kalong ban ajing tip kum ka jing tip sha ka ni ka snong sha ni ka hima ka jungi ba la don kinu ki kentei samla ki ba kwa ban ye tho ban u ban long galok ka jung u ki soba ban wan pha iki bukin wan ying jung u bat ba kin
jet shwa tangkawi ka baki kila ban jet na taga yin gujung u na taga jing don jung u bat ut pej hangta kanu ka ba i kanu ka ba ka briu ka ba i u ya kata un sa sim ba kan nong ka lot ka jung u te ong ba nga kular ban ai be kanu kat ka baki pan te roi ya kata ka bari wong ngan pen pau pat hanu te tat hadu kata ka singi ngan sa pen pau yanu ngan na pleng jong kita ki bawan ha ying jong u ngan sim ba kan long ka lok ka jong a ti kum tau ka pa ula menjuri kata kum tau la ai jing tip ula pha si ki kur ki jaj ki ba yang sem ba sodong sa kai ma ba kin pentip lam ya kata ka jing ya kata ka khubor ka ba tau khun jong u udon ka jing mut te da la de kata ka por kata ka sngi balabu bakini wan sipon ba ki kin te samla klewan ke langi la sutu i baki wan ba kin lek ban pau khmat jong u sinrang nemo khmat u tau briu bon sajit na pedeng jong ki tang ka wei un jet bakan long ka tanga jong u kalok ka jong u te kile riam kile bek kile pengitanat kile le ba briu bai la de kumta hi kile wan lut berkhot te kile shong ta ka wei pat ka kamera te ladon imat kumba sispa ngutam kita ki kinthei samla ki ba priu ba start ki baru spa ki ba download anta ki kinthei ki ka jinglong ka rukom mo ka jingim ki priu jong kinthei ki la download anta te la ka jong ka jingkwa la ka jong ka jing dong kam te la dei ka por ban sedang ta la khot chwai ka wei ka nak mat e mo labu serial number 1 2 3 term tu la khot chwa number 1 tilawan di kumta kalapan itu ilade wat ule tu ru iga jing temu ga jing u ong kwa bangan jit mentaka sngi ya ka briu ka ba nga mon banlong kalok ka jang te tang ba ong kanu go pidon kam pan ka ego pikwa ngan ai pi wong kanu go pikwa ngan ai pi tu le lam ya ka ka kinthei ka ta kamera ka bala bu lut kita kitar kita paro matang syurung ta kamera kita ka samla kam tip berusu kala klumar kli pek ani ki jan kinap ki jing riam ki jing bek ki juti ki paro la download ta te ki ksiar ki sati ki jing deng rendang ki pink siar baro kat ka ba ka don na ki jing mot jang kala download ta ti ka perkat da ingin pan mo yang pan tangka wei pada wong mde arteliru tangka wei pan tangka wei ya kata nganai kat ko pipan te gong tayang try jan sem ngaladon juti ngaladon keping pat ngamdon kepingsiar gong u te nganga I je pi gong te ngakwa tang pingsiar na pi as yang pingsiar oh wong pi kwa pingsiar kalau lek dak sim ulah ayaka untuk kili no siang labian kumta to we din go we idon lagi dong kam mo sinong kendong pri te beduk yang ni yo jan sem dahara na ingi beduk ai ngada kadara na mal banga I je pi kunsim na I je pi te kumta ula ai te jan sem ula phalik no iki kumta ka we din go we kirung kata kamera bat kidon lagi jong kam gujung ki pan PCR gitu ya pan daga cuti gitu ya pan daga safety gitu ya pan mobile mo mentamo say na de badan mobile ta kapor ki pan mobile bom don la pan lut baru kajing don kam joki ka baki kwa don ka kali la pening baru ngi ai ngada ka kali la ai ra tu kali alek pai kum ta ter te na hadin bakenja don syu mo ong tau samla la lut ka tu te ong kum kum ta ngam yu I ka wel ka bru ka ban I yang ngamo te ngelengo kum ta ong lakat ladu la sispa ngutam ladan te ong tai wi kintai ba peniat ye ta ka jiat lan ban yat ye ta ka lan mut ban khat kating un khat number we din we das tang I we pi kusim bade imat inung kendong iba le
cha ing ra thai yum tu te im not ri mat in rung le ran wong khot bet ka bangala kular ban ai ngan ai bet teladon kita gijing tho jing tarang taru kiba laya tho le sain lut anta ba kanu kanu ko bakapan kan ai bet kita klarung la pharung ka tenrei gisha kam kwa bandrung kamut beli phaino kale ran ten deklarung ko ngani ngale ran fi kunsim nga kabru ko beduk nanong kendong te kat kani pidon ke spa hajar te kong kabadon kam sudah te ngan pan ke juti ngan le kumno ngan pan ke jensem dara ngadon kampat seksiar nang nongan yo kong ni ngam nai pi kunsim inok kong wong pan bet tang kowe kita kena sama kasyong ta keperhat kumno ngan le kejaumat mo kejaumat kedem sepo keduai vi te ndadin ke yeng ko to namar ba pilakular fi ong nan aibek di kanu ko ba ngingin pan te pinta kosim pikular em pibat em mel ga jong ko kular ong hoy ye ka bangala kular ngala thor hang ni bat ngamla ban pen kenyi kala dengan yap ne dengan imru ngade ban pendap ye ta ka bangala kular kita ka kentai kala yeng ko ong ku kosim kenra ngam kwa ikini ki baro ki ban pidan ninga kwa tang ko we ai no ye pi hanga to ai no ye pi hanga hang ta te uni konsim so thu shu kamur ayu kata ko ong ai no ye pi hanga ko ngangam don kam ikini ki baro ringa don kam tang ye pi banga ye pi ko hang tau lo so thu bagani ko priu plan ka don ka chisha bat ka de ka priu ko start tam na pdeng jing kita baro te tate ong kunongan le la suklumar ka priu kam de ko bhabriu na tar skadi nong gendong kam de ko banang bastan di kelapan penban ye bat ye ka bola kular muhaban pendap kumta hi ula phakot kloi pa la phakot kloi di bayeng ki pa pe sini ki spa ngot ki briu kilawan ki kintei kilawan ki pan ngala ailut ki jing pan jung ki baro ni tanggane ka we pat de ka bahadu menta ka badang ap kapan penban ye nga ko aino ya pi hanga kumnungan le pa Paula pensai namar bagani ka briu ka ye me kam kwa ikini ki baro ne ka kwa ka donut bagi kam sim ka jome ba melong sim kun sim ubam babha wasbun ka kwa ime kan baka ba melong ulok jongka ba ka kan long galok jong dengan le kum lupa ong ta tu ong ta kun sim tu tau sim ong pukun meladap ban kular meladap ban tho ikini ka kot ci kular ka jome itu tangga mela clay ba men ai bet ye kanu ko ba briu kapan di men haban ai no ye ka men punta men haban ai no ila de haka di punta ta kusim ula ong ye ta te to ale nadu menta kasni ngangan long no ujong piru long no ka jonga tikide ke baro ki banga ngadon kin long no ki jong pi ndai shu jonga namar kan ka kena kala kan thei kala perkhal pa ko ong ba la dengan yo la dengan yo tengah jeng sem ping ngam yo dengan yo ping juti ngam yo tangga we tenrei la dengan yo ni ubreu ngamot baro ngan yo lon kita kala pan ye uken kita gede ke job jongka pi nadin bakala bisyar kala perkhat ba sungthu ba ngaha ban pan ba yu bat kita ula aino ye le haka ba ulong jongka tika long ke jikmen ye kam sim ke jongka ba ye ur kum ju no suthu ba ngani ke briu ko long ke sta tika e ke jikai ka banga don kindiat ban ai han ne ka long mo ka e ba shat phalang ne ka long ba ni long ni im ke ne ka pathai ni don sipon ba ki jing don kam ka jing im ka jing ka bam ka di ba bit ku biang ka jan ka ne ka kup ka sem ki don sipon ki jing don kam ki bang imla baki briu ke beruspa ka persei kinum la ban pendam ni ta ki jing don kam kat ka bangin ang yo kat tangin ang kwa kat ka bangin ang yo kat tangin ang kwa kat kini ki ki badan hang ni ngala ban yo tang ko we ring ngam la ban yo lut lom dang la yo try jong kini ki di kumta ka jing im ka jong ni kum ki briu
Kai ka bangidon kam kolong ba. Ikin mau Jisu la hikai mo. Ba tau bodon yu kun donlut ike baro. Tin bai kong ka beneng bat ka kendo. Bat ka jingdap ka hai jong ka persai baro ki jingdon na ka kendo ka beneng ka persai baro. Lah beneng na kendo. Baro ki jingdon kilong ka jong try Jisu. Utrai Jisu long kanrat utrai Jisu long utrai jong ta ke baro. Utau bodon yu Chris ka don jong udyo lot udon lot ikita baro. Ka donut ka dap ka jisuk bat ka cingkeman. Ti dene ta ka daw ni ai ka hikai ni khot ni wer ni perta ni slok ni hikai ni gibril ba ka badon kam tam ni kalong ban don yo Jisu ka donut ka jangi ba bang don yo Jisu ni donut ike baro kum ka ni ka kantai kala yo no bril yo no kun sim haladi kum ta kala yo lut ike baro tungin siam ni kani kum ka nuksa bagi nong kwa ike ni ka pertai ni tip ba kini ki lum ki wa ke itenan kani ki yeng ki paki ki dulan ki itenan dari ke bangi dan kam ban yo kalong yo try jung ki ke baro ke ki ba ka pertai ti namar ko ke singi ni haban yeng ka mat jong blai spa ke bangi ngidan kanum la ban ya da yeng ye ka mat jong blai ki kali ki itenan ki barem dor ki banginya kimla ban pen kesan yeng ye ka mat jong blai lani kita kijing dan jing em bebun jat bun rukom kilum kiwa kiri kelengka kiri sai ki bengidan kebam kadi ke bapahu pahai ke bengidan kina melak ban penkesan yang ye khmat jong blai balak ban penkesan yang ye khmat jong blai kalong uta badan ye ukun udan ye kijing em bam jikut tanggata badan ye Jisu ka donot ka mensim ke jong uta unyo lajem uta ulong ulah penkesan khmat jong blai te ublen ke khulong bajung ini gitu kana ibarit balengkot hoy lemar beraslan dengan mendakan mau banget kadikat katai kumtai kaya kini tu kana dalam ban penbang ban tiang ban ngamnan terui ka bagi dan kam kolong tungin yo try juki ke bar try Jesus Christ ulong try juki ke bar ki bah beneng bar kendau badang idani hapo dan ni download bat ni alot ke bar ku blessipon